tang namar bawat panah ka kmie shale bein ka khun kamaya bat kasarin ki don tang arngut si para ki deiro ki khun swet kasarin kedai ka henman bat kamaya kedai ka para kine baro arngut si para ki dei ki baladon la ulok henreis new bok no kamaya ba ulok jongka ulayap no kamaya ka don tang ka wei ka khun kentei ka badang arsnem ka khun kentei jongka ka kerteng ka judi ha ka wei ka sngi ka henmen jongka maya ka wankai haying jongka para kasaren kala ong ka para maya nga isen eya pi ba pitre shitom katne ya ka khun ru pi shubu bat ki para marjan lada pilet bela kasaren kala ong lada pinget yang ngate maya wat biang da ubriu khnang ba pinsuk pimdon kam bandet bela kapor jong piru maya kadang biang ba pin wat briu kamaya kala ong manu bentre ya tho bat ngakong na lor ngala don khun kasaren kala ong wat kuslai maya udon nuwei ubriu ubalayap lok tang ba umpat don khun kasaren kala ong ngan salet penkran mangaya ka kmie pat ya u kamaya kala ong tokong lada utre tengan saya thobat u hadin shita yau kasaren ka fun ya ka para bat kala ong maya ngladep ya thu ya ka kmie jong ushan chapang jong pi ba piladon khun ka kmie bat ushan kim sngew ya ka jingdon khun jong pi kasaren kala ong biang tang ba ki ong ban ya thono hapo arsngi kasaren kala ong ya ka para wansano haying jonga menta kasngi ba pinyo ya thono la shai kamaya kala ong ngan le kumno kong ngam don pisa ban penlut ya ka ba ya tho kasaren kala ong ya ka para nai kuslai nginum khot ya no ngladon manga kam lei ha kata kasngi kamaya bat ka khun ki wan hasnong basa kasaren ha kasngi ka babut kamaya kaya thono bat ushan enda kamaya bat ushan kladep ya tho ushan kamaya bat ka khun kente jongka kilasa la ka jong ka ying ushan utre kam office hakaway ka company bat kamaya ka shong haying ka pet ya ka khun la jong bat ka tre ki kamying kamsem hadian arsnem kamaya klayo khun shenrang ushan ubu kerteng yu khun shenrang jong u da u kalvin kayeng ka sem jong kamaya bat ushan kidap da ka jingkemen ushan u it bhai ka judi watla kam dei makana ka khun jong u henrei u kenya ka kum ka khun la jong hadian katu katnesnem ka khun jong kamaya ka judi kladap shi postnem ka judi ka late school bat kadang shong class 3 ki kam ki jam jong ushan ki yat bet ushan u it bhai ka maya bat ki khun ki ba uladon ha ka wei ka sngi ka maisan jong ushan ka wan haying jong u ka maisan ka laong shanu shan ka persat mai jong pi ushan ulaong kadang pentia u kelven na marbu yam ka maisan ka laong ngayo sngew shan ba pidon khun kentei se ushan ulaong hoot maisan ka maya ka dei ka baladon khun teng shawei ka maisan ka la kli penia bat ka laong te i khun kentei jong i inang ne em ban tre kam ying ushan ulaong menta idang kena palat te impat nang ban tre kam ka tre hi ka maya ka maisan ka laong dei ban nang kat ka jing shisha ha kata ka por kamaya ka wanrung ha kamera badan ka maisan ka tang shui ya kamaya ka laong persa ngan sakai hang ne hadu khat san singi kamaya ka laong to sa maisan en le ayu ka ne ka de ka ying jong ukhun jong pi la ban le kat ba mon kamaya ka laong dang ya shongkai maisan ngan le shedding shed no manga kamaya ka let no sa kamera shed kamaisan ka shongkai bat ushan ha kamera dap katu kat nepor kamaya kladap shed bat ka aibam ya ki baro ushan utang sudah bam ulet no saja katrei katba kamaisan ka shong haying kamaya namar bakalabun kam ha kamera shed ka khot ya ka khun bat ka laong judi
Shim kini kitiar khun, lej bu shatai, ngan sasait manga. Kamaisan ka apet su ya ka judi baka terekam. Ha kasngi ka babut, kamaya ka lej shayaw, ka judi ka don haying bat ka krekot. Kamaisan ka wan ha kamra jong ka judi bat ka laong. Balay pi krekot, pim don kam se ban terekam. Ka judi ka laong, insa trei imay enda ilawan. Kamaisan ka laong, balay pi supay tangnya ka jing trei imay. Ki piru la terekam, lada pim nangan sabatay mga. Ka judi kam ban se na markating ya kamaisan, kalej pan khut ya ka ying ka sem, ka trei de bat ki wey ki kam ying. Kamaisan ka lebet kumne man kasngi, ha kapor baka maya kam don haying. Hadin katu kat nesngi, katba usyan udang syongkai, kamaisan ka wan ha janjong u bat ka laong. Shan ngamut ban lej no saying, tang ba ngampat kwa ban lej, long ne em ngan sa shua. Usyan u laong, wa imaisan, to sa shua, ka ying la jong ru pidakali, pila ban sa katba pimon. Kamaisan ka laong, tang ba ngam itenat ya kane ka khun mong jong pi. Usyan u laong, balay ka le ayu ka judi ya pi maisan, to ya tu ya nga. Kamaisan ka laong usyan, kumno lakat ka judi kampat nang ban terekam balay syan pimpat terekam ya ka judi pin kamsuk. Kamaisan ka laong biang, kamayaru kanyo pet bhayu khun jong pi. Usyan u laong, kademisan ka bapiong. Kamaisan ka laong biang, pet syan, pidei ban penbit penbiang tangnya u kalvin, wadju penut pisay ka judi. Bat pidei ban iye tangnya u khun la jong, wadju iye ka judi, kamdei ka khun jong pi. Usyan u sngew de ya ka jingong kamaisan. Kamaisan katno ka sngew kemen namar usyan ulang ngeja ka. Nadu kata kasngi, usyan ulas dang ban pak terekam mika judi, watla kadang red makana. Ha kawai kasngi, usyan ulaong, judi, kilet tiu syayanga namar imejong pi idang pentia u kalvin. Ka judi kalaong, ngamnang papa ban tiu sya, henry ngan persyang. Ka judi kalet tiu sya u kupahakam rasyat. Katba ka judi kadang tiu sya, ka kloj kala hoj hakti jongka. Ka judi ka yam hakam rasyat namar bakala hoj kloj. Kamaya ka lej merek hakam rasyat, ka lap baka khun kala hoj kloj. Kamaya ka laong, manu bapak tiu sya. Ka judi ka yatu ya ka kmie bapak tiu sya ipapa. Kamaya ka lej ong yu usyan, balay pipa tiu sya ya ka judi. Usyan ulaong, balay ban susyong suk haba ka judi kelak nang ban terekam, pimut ban suya bam tangya ka kamay jongane kumno. Usyan ulaong biang, lada piawit, kimi no na ying jonga. Kamaisan ka wanrung ha kamra jongki bat kalaong. Pechene persa, ngimen syua kat ka arta jong ka judi tengila nanglut ban terekam. Kamaya ka sngap no, namar ka sngew tu badai kamaisan ka ba pensyat syri ya usyan usalong kumne. Usyan u pentrei sitam bhai ka judi, u patong ya ka shiborti. Ka judi namar kamla ban ra ka borti, kala orbat kala mensaw ka ketibat ka kejat. Ha ka sngi ka babut, ka judi ka syong ha jingtia namar baka pang kejat. Usyan uwan ha kamra jong ka judi bat ulaong. Judi, kilet tu syaya nga bangan netrei no. Ka judi kalaong, papa, ngapang pelat kakti, ngamla ban tiu sya, topai imesya. Usyan ulaong, day ban let tiu mapi, namar imejong pi ngan sapalet belano. Ha kata kasngi ba usyan ulet trei, ula aksiden kali. Kamaya klet bui usyan ha hospital. Hadin syita yaw. U doktor ula pelat no yu usyan. Kamaya ka sumar hi ulok haying namar ba umpat klan. Kamaya ka kuslay namar ka pisa kam don syu ban pa sumar yu ulok. Ha kasngi ka babut, ka lok jong usyan ka laong. Maisan, ay pisa ka liang lem yang nga namar ngam don pisa syu ban pa sumar yu usyan. Kamaisan ka laong, ngam don pisa ban aya pi persa.
Hagata kajuk kasngi, kamaisan kelej paino sasnong lajong. Kamaya kapan pisa ke liang knang ya kamaisan, knang ba usyan untip ya kamaisan bakalong kabriu kabakumno. Kamaya kam kuslaya kapisa, namar kadon kiksiar, bat kelej bendano ikiksiar lajong ban pak sumari ulog jongka. Usyan ulas ngeutu, bakam mentoy banyalong bahaying, klem kajing ya rap hakapor bajenjar. Usyan upan map ya kalok, namar ba ulek bom kenya ka judi, tang namar bu usngap ya kiktien balong bi jong kamaisan. Nadu ba kamaisan ka lejno, kaying kasem jong kamaya kelasok kelasan. Lada episode nat, skio like, share, but subscribe ke channel, but se comment.